saya simpat kami usuk kemen di kajing tuai kajing puli mata kami kadi na ka kitab yang start na kalenong bakandai di pi baro kiba saya kerjaan bahai kini ke YouTube channel jonga badeng do todong bat kumju ru gitu kiba bat gitu kiba persya bahai kini ke YouTube channel badeng do todong di aku beli pi baro kami usuk kemen di mentai syua bangan puli na kitab jing start na kalenong bakandai na ongi pi ngan pesat jengmut ya pi sakoi pat namar ba kibun ki ba don ha kajing sngau junga mo namar ba da ka ba ngai thu ya pi lani ngai long thik kumbang ya bantalem mo ban yu sngau lem baro ya ka ka ba ngadon ti ngalong thik kumbang pelat ya ka ba don ha kam sim junga bangan mait lang de na kata daw ti ngaju perkhat ala dia marwei haman lagi pateng benriu lani haman la kajat benriu kamjudan ra kapa khenpo lani ka banyopo ya ka kanthei lani yu ushenrang namar kumbalong ha kani kajat benriu jungi ti baling ong kumta namar babun hi hangni ki ong be ngari ukun chenrang imei ngapa de ngaong yala de ngadi ukun chenrang ipa ukun ba i imei bali ngamla ban ong bet ba tang ba de kun chenrang ju imei henry nongkong hi ngai buram ipa namar ngadi ukun chenrang ipa ukun ba i imei ti kai kebab long inga bangan keran yakini kentien namar ba bunsien hi ngaju osngau bet na ki remyang sentur jongki brio jongi ukun chenrang ime kiyo tinga padeng ong kun chenrang ipa ukun ba i ime ti haman laki pateng benriu hakanu nu jaj benriu ka kentheiru kadon kebenta ka bakrau ngan ong ipi balik kadon kebenta ka bakrau don ting haki pateng balalet ru ba kanu ka kenthei ka ba i yala ka jaj benriu la jong ka phai yala ka jong jing im bat kayale wat haba haka kim khat kaba kishenrang brio kim shulor shu ban yale ru ka kanthe ka yada yala ka jong ka jat ka khong yala ka khandeu ka siap yala ka riti ka rustur ti balei bangin shukran ben ladadi ushenrang lani ka kanthe ti amdei banga nyopo yaki kanthe lani amdei banga nyopo kishenrang henry kata kasyong hala ka jing sngotu jongpi bar hala ka jing perkhat ka jongpi ti dena kata kadaw ngan ong ipi wat haka jaj benriu jongi nadangi akran syapang ka phanong lat mo kabaki brio jongi ki sedang ban klet namar bali baki iben yela ki jong bat ki klet no ya ka ka ba ki kpa temen jongi ki le ya ka ka ba ki kmi temen jongi ki le ban yada yela ka jaj ka khong ban yada yala ka kur ka jat ban yada yala ka khandeu ko siam ban yada yala ka riti krustur ti kai ka riti krustur pan ti halor jong tang ba ajat sa kakmi te ngangam sngo ya hap ban ong ba riti krustur handrei lada ban ong bet ban thau bet tang ba ajat sa kakmi ka de krustur ngamla ban ngai namar ba haba ushenrang ne ka kanthei ngelong kaju hangne slaperthei tekan ayu yangi lada ha kanu kuno ko pateng ru ka syong ha ka jingi sngotu hi ka jongi lada re kre ka bah ka banta ka jong ublei trekenrat kamut haman laki pateng benriu kadon ke jingkala ban harkum ha hala ka jing penyat ban katkum ka jingkala kapur an ong yipi kinong yalam ban kirokom le rokom kamru kikala ti henry balei bangimla ban yes nguthu jingmut ngan ong yepi kine ki baro dei bangila landat hi yaki hukum jong ublei bangi salongkum ni ka bible ngan ong yepi kamdei yangi ban kala tang ban kala kristan lani ban long kristan ka bible ka theu ya unu riu perkhan ban perkhan halor ki jingle jingkam ki ba ki patamen jongi kile bat ban pen i yangi ka ka baki patamen kiskam ka jinget tang hauble bangi ngin yaro tang yu ublei ngin mani tang yu ublei ngin pen buram tang yu ublei bat halor ka jing kraw ka jong ublei
bat da ka bang duai ban ngi karpat ya upelat yang ni na ki jing ma ki jing mun saw upelat yang ni na ki sai ti sai khom jong ki jing dom upelat yang ni na ki jing sa elam bakla upelat yang ni na ki jing sniu boro tidak ka bang ibu ban ngi ben set ila di ila ka man siam ila ka donot ho blai ublai upten ti wiada upelat yang ni ti balai pede bang ngi ngimla ban nget ya ka ka baki patamen jongi kila hikai yang ni bangin de income da ka ba ngi pelet jumut halagi kam ki jam bat da ka ba ngi nge scam tang ha ublai ngi benset ila dia ha ublai khanang ba undup kerku ya ki jingle ki jingkam ki jongi hala ki pateng mendri bawan ti henry de na takataw ba ngim syam lalong ki ba perkhat jengai ki baro ngim syam langam jeliu ki baro ngim syam la perkhat ngim syam la puson ya ka ka baki patamen jongi kilale te de na takataw ba kade kita beriu ka mutlap nadu kipor ki balalet hi ti ngimla ban ong bet ba ngiwan na eiru ngim tre ban yathu e ding sisa ngide ki eiru ngim tre ban yathu e ding sisa ladang ngi ong bet ki henyo trap ki de ki Israel ki ong ki Israel ki henyo trap ki de ki gentle ki de ki amdan bujuba ti yano pinchania bat hano pinyathu bat mano ban yathu ti hak pateng kebala lej baro hakat kini kisngi kibangi ngilong kena haduk manta amdan mano balak ban yathu ya kejing sisa ngisa betang ka umdum hakalenggo balai namar babaro ngilai melen hakata kajing le kajing kam jung kinong wei bat amla ban ong bet babaro kibadon hakata kajing kaba uman barim baja ule ukamru baro aklet lut ti satang khdiat por ngan ong ipi lada ngimlong ki bos nguthu wat ya kaktien ka thaliet bangi kran ngi khanaru kan saja jadu jadam no namar ba kajing ya bishni kajing ya pihun kajing ya kwa nam kwa buram bat ban pen kraw bet tang ya ka ka bale ubri banabar bat ya ka ka ba ule ubriu lajong ule ukam bar khoj ngi isi lut lada de yo nong rai da de ya nong knya nong kriam da de ya kajing le kajing kam kat ba ubriu lajong lada de ya kanam usiem lajong lada de ya ka history jong kajat benriu lajong kandon be tang kajing ibeng ti de na takadaw habangi nginang ya perkhat be ban penkraw ya kiwe ya kaktien nongwe lani ya unongwe kamdon jingmut hiru bangindang ya keren ya kata kajing itali bat kamdon jingmut hiru bangindang ya keren ya kata kajing iri kajing ijat benrio namar kalong be tang halor jong kajing mentoy bangi ngi kmel ti bangin yo simet omda kajing itiblem omda kajing stu jingmut omda kajing yu ya ki bacengai ki ban saja yangi handrei kalong bet tang bangi kwa mentoy bet simet lani ban mentoy hayeng hasam lajong bat man mentoy ke yeng hasam lajong kamdon da kumoi pan kumba ngingila yu ya ki baladep le baro haduk ni ki keliman babun sien hi ngayu ba kalong bet lalade ye ujong rajong te kamut kajing isrut kajing kawang te kloy ba bat lalade ya ubri upanabar am judan hiru mano banut banwat ban keren persya halor jong kata bat kiari syakan dong kercerot ti kiai ki baladep ja barok khoj ngitip lot ya kata ti hendrei balai ngidang ye buri balai ba ngidang ye tap miao kamut ayu tap miao kamut long tik kumbaka miao katabi lajong te kamut kumtaru kajingle kajingkam jongi ngitap yala kita kijingle kijingkam lajong wal dangile asniuru henry ngi ong bet bangimle kat ba ka perkai ke ui ya kijingle kijingkam kijongi te deina kata balai ba ya ki ba ibadang ile ikam baro kia perkhat bet ba utei udai syunri sujan jat benrio udai brio uba kwa ban pentok bria ke jat benrio kata hi kam alat na kajingkeran jong kita ke jat brio
namar ba kwa ban penki thma namar ba kwa ba ino iba kwa ban kerani kijing sya de ban peniap no kadai tang kata hi kum sim sniu ka badon hakani kajaka ngan ong yepi ye kino ki dak kishin ki ba shua ba fin pen I ka jing sya ki kwa ban khliap no kaman sim sniu ka badon hakani kajaka de na ta kadau saha ngidang kinang kerani ka jing singan namar balai lada piyat hakanu kono jaka ba syong tang ki jat ben riu jungi suda wat lada pi bakla lenti hakita jaka ba syong tang ki jat ben riu jungi ru kadon kajing ma namar kade balai kadon kajing ma pitang kum bakla lenti haki jaka ba sa ki beriu jungi suda kamut kin ong mansyo no manaik suoj uswat haju si haju tang ba fi bakla lenti nda kila ada bom yam kis ong ba uni ubriu di mansyo no handrai ubriu bayap jula banjuba Dena takadau ba lada pimlong kiba perkan lada pimlong kiba sengutu lada pimlong kiba ngam jeliu iki baro kamut pimi nakado pibam ya kado Dena takadau ba pimdon kejing sengoper namar ba ya kijing re kijing kam bar khot ngiu I ti mentasa lada pi ong bet bangi ya kiba sa kle lele tet nai karanchu kejing sniu kala along tabul namar ba duna jabing Pensat siri sa ubri manabar tangkata kamslem rabangin jon Henry walda kidon kibas ngoper yang kajing kran kajing khana jonga bat kajing le kajing kam jonga ngam sngawi namar ba ya ka banga ngadon nadu kamansim ka donot ko jonga tangu blai betim ladanga isi yala ka jong ngam sim lakran daktin la jong ngara kran daktin ongwei bakin penjat do no mo Henry balai ke babon hi ki kwa yang bangan keren ru bat kaktin nongwei Henry ngam sim latre la de bangan keren dak kaktin hindi la ni la de ban keren dak kaktin pareng kam sim jing ya ubrio ba unle kanu haba langam ha ka jing jeliu Henry balai ba ka penlong inga banga keren ya kaktin la jong wal ada bunsin ki bun ki bakentaj Henry ngam semla sngo peri la de namar balai ba kumba ki ben kumba ki kano hi kajing bakala kaden la rempei kamde kajing bakala jung ipa junga kamde kajing bakala jung imei junga kade hi kajing bakala jong kata kajing le kajing kam nadu kilong shua mansua ti ngamla ban kano yeno ngan keno liu ya ime ipa kamut ladangan keno ya kepala jong kalong kajing timpap ya nga ladangan keno ya kemi la jong kalong kajing timpap ya nga Henry nga keno ya ka kajing le kajing kam jong kadustur jong ihi nga keno ya kata namar balai sisien ba ngimdon ya kariti penia jing penia sem leni ka an suka songman kata barokhot kala feel barokhot omdan nangi uweiru ban ong bet pure blood mano bala ban yathu ya kata bangi long pure blood nama tangi katan rai la jongru ngim sem latip ngi wana te pitrai ba pin ong yenga bangi ngi de pure blood kalong kejing le ran ke bakrafi namar ba man la kejing le kejing kam ngan ong yipi ngatip tang lai teli ki kendon bat kata kita ki kendon kalong be kemi kepa kemi kun ti kita ki kendon ngan ong yipi kun tam sneng kamut sang phalang kemi kamut district council MDC kepa kamut MLA ti ukun nongkong utam sneng hadien pede ukala kemi hadien ukala kepa uju ubriu ti hangno kanun jingkala ti dena takadau habangi baklahi nalarempei wali keno yakiwei keno yaladihi namar balafil haki long yeng long sam kijongi ti na kata-katau kejingkran kejonga ngam theo tang yaladi ngam theo tang yano amde ban sengomong sengopher sengopla ngan ong yipi kapan perkhat ru yipi bat yanga lada ngilong borobor kibas ngotu
bat ladang ngilong borobor kiba perkhan ladang ngilong borobor kiba yai kwa ya kejing bha lani ya kimil ti ya ka hong tong ngilong borobor kiba kanawi ublei ladang ngimpat pediang ya ublei ha ka mansiem kejing mut kejing perkhat jungi ha ka donut ke jungi long leno ya kejing kimil ti jungi na ka benta kejing bha long leno na ka benta kejing im jungi ba ngin kimil ti kejing bha namar man la uwe po uwe ubri ngon ong ipi nginom lalat na kejing pen saja kejong ublei tede na takadaw tolong borobor kiba perkhat bat kiba puson hala kijing le kijing kam jong la dehi amdei ban pet ban jungo lani ban kreukti yano Henry kejing keren kejing perkhat kejong angan ong ipi banga yui kejing le kejing kam baro dena takadaw sakren ban amdei nangkong banga ngakren ikiwei Henry ngakren nangkong yala dehi namar balei banga dei ubabi ngabiet namar balei namar baduk ngaduk namar balei namar babi kajing duk kru dei kajing biet hi kebapenduk ban kajing biet ru kapenduk ban duk ru namar bangi biet namar bangi mla ban perkhat iki baro ti menta halor kini kijing pasat jingmut jonga bapin ya perkhan to ngin ya puliano ngan puliano naka kita jingsta nakal nong bakhandai kajing duai usolomon tongin ya skap ya kani kajing puliem takamiet da ka ba ngin ya perkhan in ya puson ya ka ka ba u solomon uduai usulmon uri usim bakramo uba lahir pateng nek kepatemen ti kamut bala itu da ka perthei bro kowe ba ulong usim bastat ti dena takadaw bala tho ek history jong u syapang kajing start ka jong u bat kumno kijing le kijing kam jong u bat balei ba ngahap ban puli mo namar ya ka pateng ka balalet baro ngihapan puli bandup kan ma ti omdei tang ki bala along kristan mo ba katheu tang bala along kristan ban puli kani ti manu ru balapan kelai kanu kot ru la dei ya ka constitution jong kari india ru da puli kamut ibadeng ilapan kala kaktian jongi badeng puli ban dade ya ka bible jong kabalang jong no badeng puli ban lada iyo ban thiet puli ban nga puli ban ti manta tong ini sngap ya kani kabala tho ha ka kitab jingstan kani na ka bible jong ki catholic ti kalnong bakhandai ka jingduai usulomon ko blei ki kpatemen jonga bat ko trai be isn me ubala thaw ya ki eke baro tang da kaktien ubada ka jingstat jong me melabu ya ubrio banlong kanran ya ki jing thaw ba mela thaw ban sansari ka perthei ha ka jing khoj bat ka hok bat ban ai rai da ka do nut ka bet to ai yanga ka jing start ka basyong hasanda ka khet jong me bat wat bret yanga hap na pedeng ki sakri jong me ngalong umrau jong me bat ukhon ka sakri jong me ubrio ubatlot ubatang khandiat por ban im ubarit ka jing sempang ya ka jing bisar bat ki an wat lada janai hapedeng para brio Henry klemkup da ka jing start ka ba me wan ka ba wan na me enyew yanga ubom long melajit yanga banlong usiem jong upat jong me banlong unong bisar ya ki khon chenrang khon kanthei jong me mela hukum bangante ka tempul ha ulum ba kho jong me ban kaduan ha kanong ba mela syong kaban ya seriem dur ya ka tabernacle ba kho ba mela pankre nadu man barim bat meladon ka jing start ka batip ye ki kam jong me ban ka baladon man ba mela thaw ye ka perthei maka kala sngotu maka ka sngotu ka ka ba pen sngo bha ye me bat ka ka badei kat kum ki hukum jong me to pha wan ye ka na beneng
to phawan yaka naka beneng bakut to pha eka naka khet kaburam jongmi bakan dup ya trekam trejam bat nga bangan dup hikai ka ka ba pensngo bha yemi naba katip bat ka sngotu yaki baro kan yalam yanga banlong ubasian hakikam jonga bat kan yada yanga da kaburam jongka hang taken kat kabang ali kan long ka papdiang hun ngan bisyari upa jongme da ka hong bat ngan long ubabit ya ka khet ukpa jonga uei ubriu ubala bantip ya ka jingthmu ublei ne uei ubala ban itu ya kamon utrai kinia jong kibriu baniam kim long kam bat ki jingthmu jongi kim ne skem naba kamet ban sayam katan arsut ya kamansiam bat kani kayeng kendeu kasion lenget ya kajingmut jeng perkhan ngim nang antat wat ya kabaladon wat ya kabadon haka kendeu ngim nang antat wat ya kabadon haka kendeu wat ya kabangi kot kenjo ru ngim yo dakaba ngi yo dakaba wat ya kabangi kot kenjo ru ngiyo dakaba te kumno ken ubala bansiam don ayu habneng uei ubala bantip ya kajing thungu jongme lamda mela ajing stan bat mela pha ya umansiam bakho jongme naneng tangda kumni ya kelti jing ya jong ki baha khandeu lapan bej ya ki brieu la hikai ka ka ba pensngo baha yeme bat la pelaj im da kajing stan kani ajutang jong ublei kani kaktien ublei nasngungu ya ublei ti halor jong kani ka kitab jingstan na kala nong ka bakhandai ka ka ba phiyo sngo menta tolong borobor kiba perkhan tolong borobor kiba puson lada phidon nia kani to pulien ala dia pulie khandian ban tutip sibun ban ya ka ba philong pulie sibun tip tang khandian kalong ka kabama tedena takadau tolong borobor kibayai perkhat yai puson haba phiyo sngo iya ka kaba kaktin ublei ka kaba ibul ka pensai tongin long borobor kiba perkhat kiba puson ti halakisngi to ya kimilti ya ka jingle abha bat ka jingle asbun ka jung ublei tobu hakadonot akamansim jong phi tang ye ki kam bakhraw jung ublei ban ye ki jingle ki bangi ngila baro hakajing em jungi to ong bet ba kade ka jingla ka jung ublei kamde ka jingla ka jungi namar da ka ba phi perkhat ye kata baro khoj pin sapan klet ya kita kijing pihun ya kijing bisni kijing kwa buram ka mansim jong phi bat ban ainam betang ka jingla ka jung ublei hang ta hi halakisngi phinang ye man bha bat kijing le kijing kam jong phi kin yai phu yai phieng halakisngi deina ka takadaw ba bat ka mansim jong phi ru kan pale kanom don ra ka ka ba pen artatin ye phi kan pen scam ye phi tang ha ublei ti to ublei terkandrat undor kat ban ngabat phi ha kijing le kijing kam jonga jong phi bat ha ki kamai kaji kijing trading ta ki keren ki khana baro ba ublei hi unpun biang na kamta jonga jong phi halaki sngi to ai bo ublei terkandrat unpun yang hun ya kijing le kijing kam jongi bat kijing duai kijing kerpat jonga bat jong phi halaki sngi to ai ba unang panbaha ya kijing em jongi bat un ai yengi bangin ya hakalti ba bet hakalti jong kijing sisa kenang ba ublei terkendrat hi un pelat yengi na usai te sai kom jong kijing dom un ai yengi borobor ya kijing ya sngutu jingmut kijing ya padiang ya kijing keren iwei ti kenang bangin dubla bangin ya tali hakawi kesngi langba kijing kerku jong ublei ti ke baro ni kimil ti ya kijing le subun kijong ublei halaki sngi ti tang kene kentin kublei sibun ye pi baro kamit pasu kemen tiasuk